Shubor nakaslem jong unausan hima. Ha kakat sautrik menta ubenai ha kapor stengsngi kaladon kajing pen ibor da kini pali hamau sikar jong kathan langpi da kabawan jenrat ya ki jinthung jingtep kiba ki nongrep nakashnong mau sikar kila rep labun teli kisnem bat kumju ha kini kisngi hala ki jong kilingkha kirisa ya kanila penti kenaru bat pentip da uba Robert Walang organizing secretary ka VPP Rambrai ha ka bapha iki durki kumju ru ya ka kerwo khubor shu ulai thu ba na kalyang jong u ringkat ka jingdon lang MLA barim ka Nongston constituency uba Diostar Jindyang bat kiwe kire rangba ka party kila yo bansaki hi dalaki jong ki khmat ya ka jingle don bor bar ka jingbam salia ai jong kini pali persha ya ki nongrep jong ka snong mauskar kablapen bitar shikat dai Henry Hadin ka jing 1.0 na kalyang UIC ka langpi BOP layo banya kran halor ka ni ka jingja bat kat kum ka jing sngo tho banna kalyang UIC ulashim khia bha halor ka jinglong jingman ha kini ki jaka ban ai ka jingeda ya ki parado parasnam Henry ka basngausi pade ka long bawat labun sin na kalyang jong u ujupin tip shaki bor ki bahalor Henry kamdon ka jing shimkhia na kalyang jong ba Robert upen remjur ya ka sorkar MDA kumju ru yaw MLA ka Rambrai Jirngam constituency ki ba khensting palat ya ka jing sha nyon ben ki nong shong shnong ha ki jaka ya ka jak haput ला इसको बोलो मत रोको ये हमारा है आउँदै छ ठुलठुलो मान्छे मतलब झगड़ा करने का मत बोलो यार हातै नहाल्नु बात मारौँ र आपको तो मालूम है ना हिंदी समझाओ उसको भी बोलो चार है मिलेर तब लौ त चारैलाई जङ उत्रिने गरेर हान्नु चाहिँ पर्ने छ कि मैले भन्दाखेरि उनीहरूले पताएन कि मैले हान्छु एक दुईवटा भन्दाखेरि बन्दै सरकारी गाउँडाले मलाई दिएन यो बासी हुँदैन नि यस्तो गाडा तास्नु पर्छ नि मैले Angne thi nemarlak thi ang tore perci se banca bayaran banca thi e ak nak mare thi म फिनी नि उडाउन दिइन gadi yung thi ne mabat maise gadi yung thi penje takot tasla ai tong chicha ai गाडा पुरा ai thek nan mena अलि कताले बोल्नु नि बोल्नु takut ai chisngai ले यहाँ तेरो ai takot ne तेरो यहाँ ले तेरो तेरो यो ले तेरो ले tikmat sukur jaeng Pagrantan ware. Ani ni kaikam prayong nada ko. अनि यसलाई कागज के देखाउनु पर्छ यो मा गोरुलाई ओइ फुइ चाबा राख बज फुइ तने या लने को मत तने फेरना है Hindi tisang. Halo kan ka jaka ka bangingi ale nila sa pendeng na bon sinam te na ka we ka por ngi ko ngu ya ka bor ka an ban ong ap swa da pendep kata ka election ban pendep swa ka election MDC MLA kum ta ter ngi sa pendeng na ka por na duk ginong yalam khmat jungi bat hadu ki bro jong ka an ki ong ap nginda pendep swa ngin saya pendek mangi te menta kala simpor lagi arthus nem senang te kane ka jaka jong ni kasi barok ni lele na kapor mentangi jumla isu bansa namar habala sa pending na bun senam hadu bakini kini peli kila yolat ban wanra ya ki MAY ki ying ki building hakane ka jaka te ni la idu jeng kerman hakawe ka singing sadu barok khaj kene ka jaka te menta bomban se ni hapsim ya karai bangi kum ki trai jong kane ka jaka ka bangi dadon ya ki jing sisya ti jongi isim karai menta kat baje kat balong ni haban
ya khon do im do yap ban penyo ya kan ka per ka fra ka hok kenti ke nong kenti la jong te halor kan ne ka tang kan ne ka bang kwa ban pen pau entah la don ka e la don kita kinong nikmat ki ba ya rap lem ki ba senaran lem yang ni kelo ngi kerpan ba kin ya rap lem hakum kan ka por lemar ngi kum ki trai jo kan jaka ni la rai ban sim hagakti menta bangin ya lek do im do yap kat baja kat balong lemar ngi la trai na ka por do ni khat pratarik ngidang ya trai khat kena tarik jong benai mat te nrei la pensange no yangi sipor ban ong apadu ndala dep ka election jong ka asam nrei mentang la trai biang ki nepali ki wan biang kumju man kasngi ki wan pen khi ki wan pendik yangi te menta ni sim ya karai kat baja kat balong ni haban ya lek do im do yap ya kan ne te tangka jing kerpan kalong ba la don kum kita kinong mek khmat yangi sngob lem ya kan ne ka kubor ka ba lengkot yangi ya kan ne ka por kublai sibun dan ni po kesnong muskap ani kadiga jakarap jong ki paranong sungsnong jongi ni po muskar di nagaliang jong voice of the party hapo jing alam jong akum organizing secretary jong party ni po ramrai jongam hadin bang yo jing tip ya kani ka jingja hakaba kini ki paranong sungsnong ki jongi hang ni po muskar ki Persang banwan rap halaga jong ka jaka kaba ki dalong try lang ba ki kot ki sla ki jong ki te henrei katkum ka jing sutu ndang lawan po yang ne spot te ngi sutu ba ka jingle don bor jong kini ki jaj benreu ki badan ni ki jaj benreu na pali ya kini ki jaka ki puta jong ki parado prasnam ki jongi te ngi tip ka ka badan selendet jong ni namar ba katkum ka jinglap ka jongi kalong ba menta kini pali ladon kuma khandru yeng tam hang ne ki jaka ki bala yo sendon ya kaban sina ya ki yeng ngba ka skim pm ay na po asam te ka jingkali kalong ba hai ka don kata ka status ko hang ni bat ka ka jing ka kamram jong kita ki nong khmi nong pe kum ka district administration ka jongi na po west kasil district habang iyo ya ki ba nila ban ong ba ki jing trekam jong ka asam hang ni ki penyaj bej sprang lagalong ha ki development ya ki ni ki yeng ki sam ki snong ki thau jong ki nepali handre la dalle pat da ki khasi ki jongi jusha pendik na kapor kham tam wat ya ni ka jakarap ka badai ka kam ka ba ka jing kendoi jakpo ka jong ki nong snong ki jongi hang ni te kalong sya ka jingle ran ya ka jaj benreu ka jongi ka jingle ran ya ka sarkar ka jongi ka ba syukut tang ha ki jinggular na kapor kat ba hadu mentang yu ba kinong snong kisa ha ka jingsya nyon ben ha ka jingsya le ben na kapor hadu ma mene ndang poy ha ni ka jaka kalong ba na kaliang kinong snong lasim da karai ki ong balara ka sarkar kamla awan pun ben yiman se ngi hapoy da ka jingi snam te kata ka de ka khubor ka ba nagaliang ka jongi ngim kwa lagi jong parado prasnam bakin hab ban sya stom kumni halaga jong ka khendo halaga jong ka jaka ka puta ka ba kidei ban yo ya ka bam ka di te ngada kentu bat penram juru ya ka sarkar balada ka sarkar kadang yai menti kumni na ka banta ki paj nong snong si jaka kaput ki barang loi ki bom tip ya ki ba im kendai jakpo da ka ba rab barang la da ka sarkar kamdon ga jing simkhia ni ong ya ka sarkar ki pensau sarkar ba kani ka sarkar kadai tang ka sarkar ka ba skwa ban ya breu seki jaka kaput na kapor